ayo boleh lem dekat pagi. Bangila benang ni hari ke yang ke pekentang cung. Banyak ban pelong ya kani ke jing syakri. Ngayu yo boleh beli kalat kelti. Bangila ban pelong ya kani ke jing syakri. Hari ke singi ke benda. Khatnya utrik naib. Betul mi arajar arpo. Ngayu boleh ya kino syarai cakap balang. Pastor kita memesan kita khat komiti balang ki perabangai barok ki bela ban sengam hajok yin di jengpi namar ba lengba jegi di benai ada kesota lengba kalau pemenang ba kenen ke lockdown dia hadum tak ada kadang sedang bat ya penjai ya di sekali hak di kedua ke pemerintah ngayu you boleh dolar nukat bani bani ai ya kemet ke pesat ke bakhlan bangila bani don kumni ya ke banyo ya ke belong ya di sekali boleh hak di kapor deswa bin stang tongi pa boleh hak ting doai ni doai ku kapa jengi bah beneng blai badap dak jengi blai badap dak jengi snei nyangu imi dak kata mi play ri kalat kelenti bangila ben syakri imi tas bi lengba jengri kapor ke pemerintah istei ba menjalam ngadu pastang ngadu ini berpuai ka bagi ai brokin long dak jengi lam bad dak jengi sai bor ke jemi kenma lu takin simta baro istei ban pendap ini dah kebor tu musim kuat jemi. Kalau bangila bande ikai bro, dah kata ban penomrom ya ke keteng ke kuat jemi. Semua pedang ya ke jahot kerpat. Dah baik ini berang ipan hak ke keteng jom Jisu try untuk penim jengi. Amen. Terakhir poinnya apa je ruai lang keceruai ke bah khat ar keceruai ke bah mai ke bakat ar berempat ke berim ke bar khatsan ini ruai tang lai teli dekat ke benengkong balai bat ke banriu bat hadin juga di jing ruai suhaban khat ya Mr. Melody Sudna ban simi ke benta ban puli nak tinju boleh bat banyalam ni hak jing ruai. Ablay baju ya Rab yangi ikermen ru amin aer yong ba long jakare bajaka shong bane en bakilum empat shimsei earthai mempat en long nabong cukup meju long blay baju nong men yai long ablay baju ya Rab yangi ikermen ru amin hashitom baro long kaste long jaga shombane Shua bingin pendem kijing tuai in puli naka gospel ke jong Marcos kelanong ke bakat lai ke dekot ngadu ke basau hadu ke bapra tu ya tu hangi lano kineki ki kinlong bat kadak ke bakumno ban sependep yakine ki baro
bat ujisu lasdang ban ong haki to sumar yo ba uno un syukur ya pi nababun kinwan haka kerteng jonga kidaong manga ukris bat kin syukur ya shibun hanrei haba piyo ngeu syapang kitma bat ya kijing bena kitma wat kuslai pi nabaka dei bekine ki ai kinlong hanrei kabakut kam patlong Kronikil kalanong kaba Kronikil kaba ar kalanong kaba hanyo kadakot kaba khatsau ladaki briu jonga yaki belakot daka kerteng jonga kin penrit yalade bat kin duai bat kin wat yaka khmat jonga bat kin phai no naki lanti baman jongki kum ta tengan ngeu na beneng bat ngan map no yaki pop jongki bat ngan pen khia ru yakari jongki ublei un kerku yakini ki kenten ki balang yak ngeu dong ini pendam lang ke jing duai ublei bok pa jongi wah beneng ublei badap da ka jing I bat ka jing isnei ai ngu ya me de bon ta ka ne ka por ka bakordor kum ka balang yo ban penlong ya ka ne ka jing ya sing nagabantaban yaro ban pandon burom ya ka kerteng ka bakhuit bat ka badon bor ka jongme ngiduai men don rengkat bat ngi nadu basdang jong ka ne ka jing ya sing ka jongi hadu bandawai ai baki ki begin yo ban pandep ha ka ne ka por kin long ki ba pediang hun hakmat jongme ya lam yang ya trai na du dang sedang da ka bor mun sem mu jongme ai baki ki kin long ki bala pediang hun ki bala penyaj da ka bor mun sem mu jongme ni duai men don rengkat kam tam bat kinong syarai jong ka balang ni pastor kita men basan ai haki ya ka jing start bat ka jing syampang bakin laban yalam yang i upai lang ubala siuspa ujong me ni duai ru kam tam da banta ne ka ri ka ba I ka jongi na ka banta kinong yalam jong ka ne ka ri ka jongi ai hakiru ya ka jing start ka jing syampang bakin laban yalam ya ka ri bahkan long sisa kari kabatib priu kabatib blay karku yang iwei pe iwei kan mau kam tam ki baduk ki basuk ki batkan kirang li ki badon hakaleng ki jaka to nang yai karku ma me ki ai bo man sem jong me yo yai lai lo ya po jongi ha kane ka por ba un kren ki don not ki jongi bangin nang ban phai shame kum ki priu ki bala im nakabantaban syakriban pendon burom ya me yarap yang iwei pe iwei pendap yang ida ka borumun sem mujong me kan mau ru ban yiki banta ki badang sa jong ka jing syakri ka jong ya me ka ne ka por kan mau ya lau jong syakri wan sam ya ka khubor ai balang ba ka khubor bau syak bangin yo ngeu long bau syakri jong me kan long ka khubor na ka banta kam man sem jong iwei pe iwei ngeu jing khot kerpa kerteng ji sungi pan amen. Ini kalau kita pernah nak kita kiper banget, baru juga balang. Kiper banget, kiper nanti tu pun saya kam kujung beli, berpilak ban, wan hang ni ini ban tep, ya ki jing kita bi, hagi seduk kita hang ni ini. Tak kalau kita pernah nak kita cungi kiper banget, cung ke balang. Hari kepol ni ban, pingketang, ya. Kini kita nyu ya kibar perbanget kila walam tong ni doai ku kapa jing iba beneng blai batap ke jing I ke jing snei nya ingu imi atas bi de batap mi ahi ke bensim bagila bandan ke jing I ben ai syakam ke jumi nya ingu imi atas bi lengba jing jing ai ke ba idan je ke pengketang ni tepor ilong ke jing kerku ke jumi Kilo kecing penlak kecing mi ini bagi laban ai sekam kecing mi senai berker kuiki ba sekarang nak benda baka balang ke penenkam ke deroi ke daman kerhai kerkuru ya gitu barok ke benda benda ban ai sekam kecing mi ban ai ki ke mesim kecing I ban ai sekam kecing mi oi kam tam bagi laban ai ikimet bat ki mesim na benda ban sekri ya ke keteng ke kecing mi
Sengawa pediang yang kecil kerpat. Sebab ketemu jitu menang penim jengi. Dipahan kita baru. Amin. Hari ke poinnya yang special number Miss Jennifer Jurwa. Shaburam
ta hari po ring poi pa chwi pa ta ta lo gini ba snap ya khbo de tin jong blei leng ba jong tim san DSPD iblong tim san jak balang belong ru skepsi jong ka balang Presbyterian malki mentang ya sko ya khbo lang ba jong i hari khbo tung ni pendem hagi jing duai ablay ubok pa jingi babeneng ublay bakhu ublay badam ta jing i ka jing snei try jing kimen sim ka jing i ngi aingo imi ko try la penla ngi bandon kanika jaka jong ka yeng bakentang ka jong mi ya ka bani ban syakri mi ablay wan lagi paramngi kimi bandon ko try ban syakri mi ring sngongu ko try bagi yo ka lan ban sngap ban pej ka khubor ka tin ka jumi lengba kini social media ablay bi ni don ni ko pori ka ban sam ka tin ka jumi ngirwai ko try sha bum sim khu jumi undor kat bat ngi iwe piwe ki sngaw ber ki sngap bat khamtam elun jong syakri ablay ka buram ka jung ai syami ablay haka karteng ka jung jisu ngi duai amen nongkonge nga aingu yo blai bla perla yanga bat yangi banyo yang ke sengi ke krau ke kentang ke belum ke sengi utrai ke kum ki bangen ngi perlai lagi jong ki jingmut ki jing perkhan ya ke ban syakri yo blai da ka ba ino ru ya ki ki kam ki jing trai jing ta ki bangi jutrai ha ki sengi ke beladap hendrai ngi pen kentang ya ke sengi ke krau walong ke sengi ke jomi hendrai ka nu ka long ka pla sibune ba pedeng jong kani ka lockdown ka bla khanglat yang iban syakri lai lu jo blai penban kum ki bangen how Jesus Christ but ki Kristen gidang yo kalan ban syakri yo blai lengba kini kilat social media kilat keyboard teknologi ke pemerintah walang imyo punya senglang kumbang jiyo ya kijing syakri jong yo blai haka yeng ka bakhut ka bakentang ka jong blai da baro ki parwengen hendrai ngi aingu yo blai bang yo pat kum kan nikalan ban ya syam bat phi kum bala duai bang yo lengba kan ka YouTube ha bang yo kalat ban pej bat ban smam ya ka khubor jong ka tin ka jong blai ka jing aingu kalong yo blai ubala ya ki baro ka jing khublai i pastor ki paranong syarai ki teman pesan ki khot jong komiti balang ki belong ke kti kaman ke kti ka diang ha ka jing tre ya ka kam ka jong kenran ke jing khublei ka kerpang kham ta me ya phi ki param nge ki ba i ki jonga ki ba ya tre lam ya ka kam ka jong blai ai khublei ya phi ha ka karteng ka pthiang tam ka jong trai jong yu Jesus mentang i don ka por ka ba e ba ha ka ba ka ni ka jing pang khlam coronavirus kabang itip baro kum ka covid khat khandai kabalong ga jingpang ga bashir kai ba kabalara jingpang iwe pan bakani ga jingpang isyam bangi i bakra nangjur kini sengi ki benta kat banang wan kat banang mi ki sengi ka nangjur ngamtip param ngi bi lanu kan kutno kan ga jingpang kubang itip bakani ga jingpang thamai kalawan nak percaya barok away bakari India wi jongiru ngilaman jangan ke jingpang sibun ki mensim ki bokodor kladu la ke jong kicing im bad ki pu hajar bad ki lak ka percaya kala yo ke ke jingpang ku mangitip ke jela ke bi ke jongiru ke jelam bi kalaya ke ke jingpang kalawan bagan ke jingpang kham ke balawan ke bangim poi perkhan i bagan ke jingpang kalawan kala sim yi we mensim bokodor bangla duno hakna ke jela ka bi ke jongi hoi lang bang na jingpang kala penjenjar sibune nring ya aingu yo blai bawat ap deng jong gani ke jingpang ka balawan penban blai dang ye yang i kum ki bangen bat kum ke jaj ben riu bangilong kum ni kum bakalong ba dei namar badon sibun ki nong duai baki riu duai ki parmengai ki bayai duai hau blai bat ngi duai banang yai duai bo blai undor rengkat bat ngi kumen sipun kan mau ka sorkar jela ka jungi bagar India ru barokwe ke jipun kan mau gi guidelines nakawei ko bor ka wei pat bangin buat
Bagan ni ke jingkerpan angin ke puar ke long ru. Yang ni wei pi wei kum ki bangen. Bangin ya buat ni ya kongu ya ke jing penia pala penben rengkan ki kendon ki bor sorkan. Jong ke ri ke beit ke jongi. Gumba ka ketien ke jong blai ru ke pen ken mau yingi. Haka city ke jong pol ke nong rum lanong bakhat lai khot ke banong kong. Tu ai baka men sim barok kan pen hapu. Ya ladi hagi bor ki bakli. Namar omdan kanu ru ke bor lemda na ublai. Di kita ki bor ki badon. La bubet jiki dau blai ken. Syuk akashti jong utimati ke baar kelong baar dohot ke baar po ke ongkum ni. Di ke ying ke bakrau. Gidon om tang ki pliang siar bat pliang rupa. Henry ki pliang dieng bat kendau ru. Te don ki bat don buram. Bat ki baklem buram. Kumtang ya don lang hakaju kari ke bai ke jongi. Hakaju ke jingsen syar. Kata nadu ubarit nadu ubakrau. Ngidon hapo kari ke jongi. Badai namar kata. Ngidi ban buat baik yakini. Kie ki jing peta. Kumbau bleiru ulabu. Ngai pengisyam habakan ke jing pang kelawan. Kamsim lamap satia. Yanoru. Kalawan bakal kata sibun ki mensim ki bakodor. Ki bangej bad ki bompan ngejru. Kakal kata kan ke jing pang. Ban ngisyam haba ka perthe. Kidan sibun ki belangan tangan ke jing pang kelam. Bad sibun ke layap ru. Titip na pedeng jong kini don em. Ki bala tip ke pedang yo Jesus Christ. Kata kelong ke banga. Ngaju perkat along kal jong ke donut ke jonga. Ke jing sngo pengedon kelong batip lesi. Kini kiba yayo ke jing pang. Ki langaj ne em gelap pedang nem yo Jesus Christ. Badap ngaperkat ndak lalik no nagre perthei tip kin lik chanu balare ke lik no klem da tip yo Jesus kalong ke jingdu ke bakrau ke bakalawai ke jongki kalong ke badum ki param ngai bi ki jonga kumbang tip syai bangi em gini sngi jong ke jing jenjar ki jing syap ding ki jing khuslai hakan ke janmit ngakua ben ya phliu jung mut ya kawai ke bentan ka ketien ke jong blai kata kalong nakasiti ke jong apostol Paul si nong korin ke baar kelanong ke menongkong artli kit khot ke bapra bat ke bakhandai ke bongkum ni namar ngimon ba phintip phinom tip ko parabangen syapang kata ke jing jenjar jongi ka belajia hangi ha Asia bala bankhia yang isikat daya palat ya ke bor jongi nadu bengladu jinggermen banem khot ke bakhandai ke ong sisya ngiladon haladihi ya ke jingrai baniap kenang banginom syania setia haladihi hendrai hau blai ubla penmi pan ya ki bayam kamat pedeng ke mangkwa banbu kum ke jingis lok kalong ke jing duai usyakri jong blai ha pedeng ki jing jenjar katukan ni hakabedi ke korin ke snong korin ke korin ke digan nongba jong ke rigri sendai ke badon hapo ke himarum kalong ke jaka khai peteng ke bapau namba haki dikipur bakalong ke nongba ke balong pedeng hakaliang ke jeng peniat ya ke sensyar kadar bat ya ke khai ke peteng haki dikipur hakawi ke liang ke snong ke penyeso ya ke nongba rum bat ke perthai mingi ke balong ke snong kalong ke snong haka bagi nong khai bagi briu sorkar kiwan kilaj bor kinong snong hakate haka no hakpo korin kia song kle jaj benriu kidon ki jaj benriu ki Greek kidon ki Roman kidon ki Syrian kidon ki Egypt ki Jews pa kinong mingi araba ki majon naki jaka ki per ki poi haka ni ki snong ki sngo tenat ban syong katu kan ni por hakoren Ndai ke balang korin pan kamdei ke balang ke bahe agi ke por ke balang ke bala seng dau apostol Paul ke jinglet missionary ke baar ke jongu ki briu ke basyong basa korin kilong ki briu ki bae rendang kilong bor ke berle e kamon ke bomdei setiap kamon ke jong blai bun napdeng jungki ke briu ke baduk ki bapo ke kardan ke jinglong jingem briu ki bubun ki briu ke em korin ki kum ki riu lieng ke bamut ki nong king lieng ki nong thau khiu ki kamar, ki mahajon, ki nong syat kepu, ki nong wirong jan, ki nong wan wirwan hap, ki don,
kiba khambun gid khot jangan ka balang hakoren gidi gi gentle ladon ka to ka ningut gi jiu de pual utho e kan ka city ka ar kinong korin dei hamar ka por ka ba e ba ha ka jing dei jung u ba ka balang hakoren baru pual human ya kani ka jing jenjar kidon ka to ka ni gid khot ka balang gi ba keren persya ya pual henrei pual habau shem kungta upersang bandon ke jing pen yasuk bat u kemen ru habawan jia kumini ki jing jia ki bajenjar para pengej bi ngidon hakne ke por bat pedeng jong ke jing jenjar jong lengba kini ki jing jia ki bawan hakari ke bai ke jongi lengba ke jing wan unu kenyang jing pang coronavirus covid khat kendai ubala sapriang barok saudong ke pertei hoi kumla keren wa langi kmi lenti ba unum nginum yo nu kenyang jingpang ba unum poi kari ke jongi benban ulawan ngila daiban mat ya ki jing jinjar bat ya ki jinge ki jing jinjar ki bangimat ki long sisya ki ba adu kata lada yunu juar bat kino ki jingpang ki ba syirkai ki mengitip ko magini ki sengi ki jingpang kansar mi ong ki jingpang bampong ki jingpang TV bat ki wei bat kani ke jingpang haba kelawan kala benjinjar hadu kata nadu bared hadu bakrau nadu bareuspa hadu baduk kani ke jingpang kamap satya yanu absol pol haba umat ya ke jingjenjar wai ke jingkermen ya ki par ngej akoren bat ngangej scam balang ba kani ka tin ke jong play haba ngimat ya ke jingjenjar kan ai ke jingkermen yangi wei pi weru ibadon apdeng ke jingdu jingkermen ngaku apen bu lightly kimat akabadi bekani ke benta ke banongkong hapdeng ke jingjenjar ki bakhia bat ki pendu jingkermen ublei ulong ke jingkermen ladang ingej hau habakum kini ki jingjia ki bawan kini ki sengi ki penlong man penjingai yangi iwei na iwei pan hakini ki sengi ki pementa melak banyak hublai miak melak banyak le iwe pan ngamtip hi nga ngasyam wat paraba itu itauru ladon ke jing trai sniu bayo don kenyang jing pang iwe pan kata kalong ke jing im ke pengim hakini ki sengi ki pementa banyerung yami nak we ke yeng sakawe ru mlong syu kumba jurung haki puar ki peladap kapen siap tieng yingi namar balapen bena balapen tim daki bor sorkar di bor jingkot jingkia kalong ke badai bangin bot renti ada pedeng jong gini ki jing jenjar kum ki bangai ayu ngin pej kum ki paramai ki jongi afsor pol ai ke jingkermen bangin don ke jingyen hau jisu uba ai ke jingkermen ikan mau ka banongkong ublay ula penlong ye ki ke ibaro aka pertai baru blay ula tauru yo briu bade ke briu ke banongkong dalagi jonggi kti boda kwa bakin imsuk imsan badai namar kata bangi peja ke kitab Genesis kalau nang banongkong khot ka arpu ba arpu nyau blay ula bu yo briu bade ke briu hakper eden ban imsuk imsan klem jing khuslai Shushu kat bagi dik beriu ki bau blai ula bu bagin syong suk syong san kelsa hakper eden kano ki suk kikmen kano ki i ki thon kano ki suk kubha kano ki kemen kimdon jingpang kimdon jing sitom umdon klam hakper eden ki kot ki khia henrei lai thu ka tien ka jong blai bakini ki beriu ki bau blai ula thau hakaban ngkong kila lepom badai bagi habagila lepom ublay ulabe no nakbereden but hangta ka pop kelanang roy bangin pen ka kitab Genesis nang balai dekat banriu ayu kelajia namar bakil lele pom kini gi briu ki banongkong kila hapno aka pom namar ke jing sya pensoi ke jong ki hau soitan pula pau ka dor jong buseng kumta kila lepo persya ublay namar la pensoi ki ban bami usono to ding bupha kenang ban kam penstan yaki pensoi yaki ban kam penstan ngi ni si mamtal isi kini ki jing pang jing stom ki wan de lengba ki jing stan kani kalajia
nadu kapor ka banongkong bo bleu lapu yo briu bat ya kabriu hagan ka parthei ngim hiding sngi jong jing stan balesi kan lam sya ka banjan sya ka pop din ga jong play ka pen kan mawingi si pol skinang room nang balai khot ka arpur lai namar baro ngilale pom ban ngiladu leno ya ka buram ka jong play nadu pereden ka pop kaladon barkani ka pop kalandang roy baka tin ka jong play ka ong susu rom lai ka khot ka baspo ka ong gumno kumbala tho amdan ubahak dan uwairo namar baro ngilale pom raya pedang jong gani ka pom ublei ukwa pat ban pen im lagi jong gibriu kum taw lapha yalo jong khun ba marwei u Jesus ban wan syakne perthei nagam ta ban pen im ye gibriu ki pom hapdeng jong ini ki jingdu jing kermen u jisu lawan syakne perthei ban ai ka jing kermen hangi ki bangen badu khot yanga bat yangi bangin ngej hau jisu kastiu pol sik nong room kala nong basan dekat banengkong ong kumno namar kata lapan kesan yang ngida gejingnya nginon gejingnya sok badu blade au try jongi u jisu kres kumta para ngej be i ki jonga lakhot yanga bat yangi bandan gejingnya hau jisu kres u bau try jongi belawan sik perthai ban siu ya kakuna bat ban siu ya karam ka jongi bat iki pom ke jongi kum tah pedeng jongi ni gijing syap dieng bat gijing jenjar jong gijing pang uji su khot yang ngap yang ngi bangin nge jauh wong gospel kat kum Yohanes kalau nak kat saur kat bandriu ko banyong ngau balong kata kalenti ke jing sisha bu ke jing imdi omdon bo wan nok pa tang tanga lada pila itu yang pin itu yok pa jong ngaru green ke jong blai ka ong susu haka sitiu pol sinong room kalau nong baprat khot lai puai ladau blai ulong na ka banta jongi u u tau ban yale ban ngi kumta ngi aingu yo blai baleng bau Jesus Christ u bolan jongo ela ka jong ki briu deng jong ki jing jenjar bat ban pendem ban pelan na kita ki jing jenjar handai ka ka pengidon ban le ba kum ki pengen ngi dei ban don ka jinghet ka baskem ban ngej hau bat om tang ban ngej ndai bandon hakaliang ga jong ublei hakabu blei ken unia da yang ina kita jing jenjar ndai la ngim don hakaliang ga jong blei ngin ham hasibun jong jing jenjar ikan mau hakawe ngan jing jia gospel Yohanes lanang bersan dekat ke bandong kong du khandang ikan mau spang ketu jing itu khna spang tu briu bapang lai pu prasnem wadana pedeng jing jinja nama ulahab ban syutia hak jing tia pang beranda haru ke pungsum Bethesda keberna Jerusalem ikan mau kini ki beranda la jutia bun ba ki bapang ki bamalla ki badko ki bapang yap siliang bagi da ab ki ke jingki jong kata ka namar ki don ke jinget bau angel habau dei haba dei bede ujuan ban hiar kata ka pungsum bala jupen ki ke nda kumta jaru bayo ban hiar nengkong hadin ke jingki jong kata ka uyo kia no diu nu briu bepang lai pu prasnem sim lai olat satia ban hiar na kata kapung hakata kapung hak bu angel lawan man penki namar ka ban ke jingpang labun snem ka ka baljia ban ban nu briu bejenjar ubal do jingkermen ubal le ban ab ya kata ke jingki angel bun yo ke jing pen kia Jisu ulawan wabla yu i nu briu batia hak jing tia la slemba ula kliu megua pan kia utau bopang lai thu hau ko kenran ngam don briu uban bu yang hak kata ka pungsum hak bla penki ya ka rekat bang adang wan way pat la hiara shua jonga Jisu la ong hau to yang to ra ya la ka jing tia ru ti kumni uni briu ula yokia hapdeng jong jingdu jingkermen ba jing jar jing pang ka balaban bun snem uni briu hendrai udan ka jinget ka bas kem pada bau Jisu lawan ula penkia ya namar ka jinget ka bas kem mau Jisu kat kata ka jing pang ula yopat ka jing penkia na Jisu namar kata ki param ngej bi ke jonga habngi don hapdeng ni jing jinjar
bagi jingpang ki bawan ki don hai pedang ki jingdu jingkermen u jisu khat yang apa dingi ki chan miet bangin nget hau jisu u balong nong pen khia berbu ai ka jingkermen nong itu lupa Isaya lanong ban rupuet khat iwe du lai ong kumni mensim utrai u blai u hanga nambau utrai la pen slek yang aban yalap iki babha bat ki bajam nun ula pha yang aban spanye ki bola pai do nun ban yalap ki jing pelaj no nagi bala ring merau badi ki bala pli ki bendi ki bala khum ban yalap ki snam ki pediang hun ke jong trai badi ki sengi ki jing penhiar keput u blai jongi ban pentingan ia ki bas ngausi baro para mengit bi blai khot yangi ban nget hau jisu ka benta ka ba arpat hap deng jong gijing jenjar bagi bangilaman ngidi ban syania hapo ka jing elam ka jong jisu hap deng jong ini gijing jenjar ki ba ki bangilaman ngimtip lano kan kun ki starwat benia ki blasna ya ki dawai ki dashin ki syam bagadang simpur ban yo ki dawai ki balapan penkon na ka benta ni gijing pang palangba kan ni bun ngi khuslai ban ngi ngau jenjar namar ngi perkhat baka ka ban saja hadin ndai kan ngi janmit u jisu khat yang ap yangi ki bangin iwe piwe bangin syania ha ka jingelam ka jong blai ngi nyapet sakawe par ka jinga thu khana naga kdien ka jong blai sipang ki sanran ka jong jisu ki bayaj u jisu la pun tli kisnam ki bla sakhi ba ya syam ya ki kamba ki bu jisu la le naga gospel kat kumu Matius kat saulo nong kat arpuar arpunyo laringin pulih ningin syam hadin bu jisu la depan pesai kisan hajar ngot ki pajba ki patangan u jisu la kentui kisenran ban kiu lor kaliang ban lech siliang ka duriau ban lech bet saida kat bi kisenran jisu idang syang lor kaliang haka duriau la penki da ki jingat pulung na bakal kalabe persya dia kijing amit ke pasau Jisu lalek haki bar laya jalo geduriau kisenrana bagla iu Jisu pu ya jalo geduriau kilas ngau kiu kita ong kalong karangai di kita ngau syapti yang sikadaya ru Jisu la ong haki dos ngau slur dei menga doat syaptiang ikan mau Petrus balong we na kisenran la ong ko try la dadi mami hukum yang ngaban wan syami halor ka Jisu laong hau Petrus tuan ti bau Petrus lahiar na kaling laya ya halor ka ban le chau Jisu rebo Petrus yu i kal ka bejur la ngau syap tiang bala sedang ban ngam la perta ko try topen yang kumni ru Jisu bola kenel la kakti la kem ya bola ong hu ame baret kajingan palay ba misngaw artatian. Isyam hang ni habau Petrus kat bau dang pet show Jisu lalaban ya show Jisu. Ready hadian balo pet kita gijingat pelung bagi jing syapting jong gaduriau. Bat syim ladon jingyen bat jing syania au Jisu. Ulas dang ban ngam jelop haduriau. Handreu Jisu bom jupen ya gijing duna. U kener ya ka jong kakti bat ula pelaj yo Petrus na kaduriau kum ki bangit ngi de ban ngi persyania hau Jisu baraga jing yalam ka cu hab ngi don nap deng jong ki jingam jelam hab deng ki jing jenjar ki bangiman ka jing im ka jungi ka baman la kasngi ngani tu ipi kat bangi dang im ma ka perthai ngi haban ma di ki jinge bagi jing jenjar bagi jing khuslai kum ki senran jong Jisu ki man halo ka duriau ya ki jingat pelung badi ini kijingjar badi kijinge ki bangi maru ngangit bangin nang yaiman ginang yaiman kenemla ban penkut no iki ong kdien ke jong play lang kumra pulih ka pasdang bagi kijing jenjar kinang mat ka pasdang jong kijing jenjar gospel ke kumu Matius long arp saud ka ban rudu popra ka ong kumni u Jisu la ong bat pin sayo ngau syapang kitma bat kijing bena ye kitma to sumar piwat ngau khuslai namar bakan ni kadai bakini ki ki baro kinlong nrei kabakut kampat ja nabaka kenjaban riu kan yang yele ika kenjaban riu baka himaru ika hima bak kinlong ru kindam sniu bak kijing yap tem ru
bagi jing kenyu juma ya cibun kijaka handai gini barok kilong tang gijing sedang jong gijing jenjar namar di namar baka pop kelaman bun kejingi kibabun kelaman kriat rijaru bayai ne hadu ke bakut utaken unyo lajim ong gaktin ka jong play dan rei kum gibangen nyeladei ban snow thu syai kedar bagi jing jenjar kinuan kat banang mi gisengi kum latho akak tien ka jong play henrei kabadon kam kum gibangen kalong bangin ngai bat syania haka jingi alam ka jong jisu bangin yai ne ru hadu ka bakut apdeng jong ini ki jingi bat jing jenjar jisu khot yang ngap yangi hakne puar bangin syania hau bat day inda habang ila ngej bat syania hau jisu ngin syam mi ka jingsuk ka bajanai gospel Yohanes kelenong bakat saud khat arpunyo kapen kan mau yangi ya ka jingsuk nga ino api ya ka jingsuk ka jonga nga ai api om kum ba ka perthei ka ai nga ai manga api kapenta ka balai bat ka bakhadu hapdeng ki jing jenjar ki bang iman uji suai ke jing kermen balakhat yangi bangin lej ya khamat jong blai lemba ki jing duai hapdeng jong ni ki jing jenjar ki bakrau namar kan ki jingwan jong ki jing pang barok nge jenjar ban nge kuslai kumlapen ken mau nadu ko basedang barok nadu barit bakrau beruspa ubakoj bopang barok nge mat ki jing jenjar haka jing im ga jongi badai namar binglaya syami ki babun ki jing jenjar ki wan mi bun ki jing keli haka jing im ga jongi bad bun ngi keli uplay kai gani ki jing pang kumno ka wan bad kum ta ter talano gini kin kut no kena mengini yo biang pat ya ka pur ka pasuk ka pasan palano pan ngini yo kalan pan syakri lai lu yo uplay bangini yo pan syakri yo uplay gini ki jing keli ki mi bun hagini ki sengi ka pementa langi yang ki jinggeli ki wan ngakan mau ru hakapor jung habakuk hakapor ga jung umat ki bubun ki jingjar ka jingim ga jung ki buwan na syakadiang bana syakaman padai hang niru habakuk ubu jinggeli ya ulai habu mat ki jinge ka jingim ga jung ngin pe kalanong ka ba nongkong rekhot ka ba ko ong gumno atrai slam kat no ngan perta ban menom sengap ubu jinggeli wa habakuk ya ulai hagini kisingi kiba mentaru don buon kiba perta bat kiba khot kerpat ya ublai don ru kiba perkhat ba bakut ke jingim hagini perthai kalajan gam slam shu don ru kiba thu lupa bakalak perthai kalajan kut ndre pedeng jung gini kidon pat kiba pat jukan mau bu ublai lembah gini ki jingjia kipen ken mau yanga bat yangi bakin mau ban pen ken mau blai bat ban syakri blai kidon kiba mju penlong jingseng duai miet bat step kidon gibom juk duai kidon gibom juk plik tien jong blai nrei mentah badon kini ki jingjia breng ki jing kuslai ki jing jenjar ki sedang ban puli ka tien ke jong blai ki sedang ban pelong ki jing duai para pengej bi ke jonga apa phai sikini ki ki baro ngam air tatien bahkan ni ga revival ka bo blai upha leng ba jongi bangin ken mau yo blai Uhabaku syam setia ya kejubab kabhun no play namar kata uduai ho play kelanong balai khot kabar try ngayo sngo ya bat ngayo sngo ngalayo sngo ya ke jing bana syapang jongmi ti ngala syap tieng try topen im ya kakam hapdeng kini kisnem kumbing banget habang yo I bangi mat ini ke jing jenjar ngide ban long kum habakuk ubawat ya ka khamat ka jong blai lembah ki jing duai ki jongu lesi gini ki ki wan jia ma bun ap deng jongi ngla klet yu blai bar ngi khlamwat ya ka khamat ka jongu ka bomut ngi khlam duai kata kalong kepala khot yanga ngi ka ni jan mien bangin phai show blai ap deng jong ki jing du jing kermen ngin duai ki priu ki jong blai ki padon ki bala hadon ka testament ka prim ki phai show blai hape ki ma di ki jingem ka jong ki ikan mau Moses ulong briu baduai hakapulala ban lami ki briu ki jong ki khun Israel na ka ri ki jing long rau na ri Egypt ikan mau hape ki khun Israel la poi shamara kimla bandi ki jong kamara namar bi la katang
Ikan mau ba Israel gela kenyum yau Moses namar kim la bandi kata ka ka bakthang. Dei ayu blai Moses hablo pai shu blai la bread lut igi jing duai khmat jong blai. Exodus nang bakatsan khot arpulai arpusan ikan mau Moses la pai shu blai kita ki ki la bang biang be gela singiam bandi. Kini barok kilong lengba ke jing duai junu briu jong blai Moses. Unemayaru ladam mensengi pan mi da gijing duai wong gumno. Ai baka syukur jong mi kan sya manta bagi khmat jong mi kin pe. Ba men ngam i gijing duai khmat jong mi hakna kapur. Mensengi pan men mi na ka banda ki khun Israel ki syakri gi jong mi. Kani kalong gijing duai Nehemia ubriu ujong play. Dan sibun ki riu duai bagi nong duai ki bal duai. Nadu ka testament ka barim hadu menta. Henrei ke jing duai kalong ke badon kam sibune bangi don kam ban pai show play para mengi bi ke jong apostol Paul pen kan mau hakashi ke jong syaki Filipil nang basau khat ke ban riu wong gumni wat kuslai ke eru henri ke ibaro da ke jing duai ba ke jing gerpan lembar ke jing aingu to pin pentip ke jing pan jong pi show play kum ki bangai ni de ban but ye gini ki jingkan tu ki jong apostol Paul bangim de ban khuslai gini ki ke baro henre ni de ban lek how play da ki jingker pat ba da ki jingai ngu tu play batap da ki jingi ba ki jingis nei un perlaj yingi na gini ki jing jenjar ki bangiman unong ruai shaman sim haka jing ruai ka pa aspa san pun riu aspa andu pulai ka pa khamrim jingsuk kanu ngi judu no kanu ngi sa kuslai namar bengim tre banwan lam lut show blai ha jing duai ngi ju shambun ngi jing jenjan ngi jing tenju jing kuslai mentanga shamlat ban yolaj show blai ha gi jing duai ka long ka ba ai bor bak bayarap yangi hapdeng ki jing jenjar ki bangiman shu ka jing mi pan u jisu ka pensisha bau Jisu lalan negi jing jenjan. Jisu di beriu baya Jisu di kuon jong play. Ubaya duai khmat jong play kupa jong ubah beneng. Ikan mau au Jisu uyai duai kat brang don hak per ket maniru. Uduai lai jong kupa ubah beneng abo man ya jing jenjar hak jingim ka jong. Shushu akashidi ka jong apostol Paul cikinong korin ka banongkong lanong katsan kat arpuar. Ikan mau mentau angkum no henry mentau Chris lapan mi pan nakibayam pelajia long ru so nongkong ken nakibalayo tiano amar kumta dau briu kelajia ka jingyam kumta dau briu ru kelajia ka jing pen mi pan yakibayam namar kata para mengibi ke jonga apdeng jong ini ke jing jenjar lakhot jingi bangin yai duai bangin pai shau Jisu ubalayap halor ka dieng pna berbela mipan akas sengi kepalai ulai job ru ya ke jingyam Shushu apdeng jong ini ke jing jenjar gamar ta tien bu napdeng jongi ngidan napdeng ke jing thaj ke jing kia jong ke jingkit ke jongi ke bangikit nalor ke jing pan ban kia ke jingkit ki bang le jukit na ko por sa ko por hakanik sengi tu ipi ngidon ke jing ban ke jingkit ki bakum ki briu ngiban ke jingkit kumno ban pendap penbiang ya ka bam kadi kumno ban penbit penbiang ya ka yeng kesem kadon ke jingban ke jingkia ha ka jingim ke jungi nalor ke jingban kia ni ke jingkit ke bangijukit na ka por kidon se ke jingban kia jung jipang ke jing sitam kidon ke jingban kia bakum gini ke jing jenjar ki balawan mi kini ke sengi ke pementa om tang kata kidon ki paramet ki pamahat ya ke jingkit ha ke jingdu no ki ba iye ki ba thon ke jingdu no ya ki ba iye ki ba thon ki jongki kijing ban kia lengba ki popro ki bag penkit ki yeng ki sem ki jongki bagi long riang ki jongki ki kidru ki pom ki bubun haka jingkit ke jongki ikan mau haka tien ke jong blai ke gospel ke Matius kalau nombak harwe khot arpupra ke khot jingi ke ong towan hanga pibaro ki bathaj berge kia ke jingkit ngan penjam ya pi kini kilong kentin ki jong Jisu Apangidon kijing kia kijing kit kijing im kijingi Jisu khot doan hanga pibaro
kiba thaj berkhia ka jingkit ngan penjam ya pi shu Jisu ngikan mau ula pen kan mau bau Jisu ula mi pat namar bau blay ula pen mi pat yu bola lej no syapneng shalu jong pau bahabneng bola kularu bau unwan pat Gospel Yohanes khatsau kalanong khot banongkong hadu ka balai ka ai ka jingkermen yangi buat ki ku slai ka donut jong pi tongej pi haublei tongej hangaru kita kilong ki kentin jong ka jingkermen hapdeng ki jing jenjar jong ka jing im ka jing wan pat ka jong Jisu ka ai ka jingkermen yangi kum ki bangej ro bawa hapdeng jong ini ki jingjar ba ki jingie ki bangadai ban yap nrei kum ki bangej ngim dei ban siap tieng namar bangilangej hau Jisu belami pan namala dangilangej jauh belami pat ni kebayam u Jisu hiu nai boringi bangin la ban man ya ta ki jinge bat jing jenjar ki bangiman bat ki bangin dang yai man namar kata para mengai bi ki jonga la khat yanga baringi we pi we bangin wan hajan jong Jisu bangin pai shu laki pop ki sawanya han kin sali par kum kayor ong nong ruai shaman sim shushu na kishtiu Yohanes ke panongkong lenong ke panongkong dekat bakat kendai lakhat yanga berjangi baladangi plai ki pop ke jongi ulong ubay yai ne padu bohong ban map no ki pop ke jongi ban pen khu jingi na ka bomhok baro lakhat yanga berjangi ban ino ki baro ki palong ki pop pekenja pertai ban pediang yu Jisu bola ban ayengi ya kata ke jingkermen ke basisha ka shiti Yohanes ke padongkong kalanong pesan dekat bakat ar ka khot yang ngab dingi ru angkum kumni tau bodan ukun udon kata ke jingim tiu tau bom don ukun ublei ubom don ukun ublei umdon ka jingim ublei un kerku ublein yarap ini gentien ke belap kran na kaktien ke jong blei hapdeng ke jingklat bad unirap ingi ngin nangla ban shani hau ban IT hau martang hau Jisu ubalong jingkermen wat hapdeng kini ki jing jenjar bangimat bangi im kini kisngi ki bamenta ublain kurku nam ta kapuram ka jungu amen ya ingo yo play dan lam dekat bangi di kapot dari pong ada ben aku play nak benta jingi barak ki bedang di kapor dadu nang simenta aku play doai nang ta nong tem nong roi special bar bat kham tam nang dai tum sa jingi tum san dies pudi ibel ahingi ya kani ka kuwar dekat tien ke jong play kabat pedeng jong ke jingkring ilong kicing jenjar kibang ye kendu hagi ski kiba menta kicing jenjar na ga de kicing pang klam bat ki wi pat ndai ni kum ki bangai gidon ublei ubasya gidon unong pengkia Jisu bela pengkia ya sibun kidong pang hakapor baudon hakade kapre bat undang pengkia yangi kepada ni isi kita ada gidem ni IT jadi hau tegerak por kalau dek por bagin puaino iri sekri ini por dah keba ini ruai keba arspa san punriu arspa riu pulai Jisu ulok bakodor Gitu Shem buan kicing ja, kicing tentu abat kuslai. Mentang Shemlat banyak lain, Shaublay ngelik tuai. Hengin Shem ulok bersenia, basolem yengi kenuai. Jisu trai itu yang bat shau ngelik tuai. Jiruai ars pasal penriu, borok lain kita ada yang kita rasa demesan dia seperti berpelai ini dah kecekru pemuai.
kat nungi judo no kat nungi susah kuslai namar bangin treban walang Lord shublay hajing duwai ni ju shambun ki jing jin jar ki jing ten ju bat kuslai men tanga shem laban yo lat sha ublay ngalek duwai hey nyen shem ulok ban shanya bas ngelem yang iklem wai chi sutrayu ikut yanga baca ungan lek alat lot bat kia kacing ke pun sin ya kapop ngabrai tang uji sulok bakordor ngan bret lut hajing duwai leki lok jong meki kela ya tu hublay daduai akik santik lan un kersyam ya nyibarok lem dawai ablay bokpa jingi pap neng ngai ngo ko yame ko try lang bagi khubor ke pem ke bawan ka khet ke jing snei ke jame but rap ablay bi ngin dien ngala yo sngaun ka ktien ka ba em ke jame kini ai shong sa bi ai shong du ai ke jing kermen yangi kum ke bangen iwe be we pada ka bawai no jing ke jing syakri ke jing yame ablay to pelaj ablay jing ku blay bu bahatam ke jame but to ai bagi jing ai ek brap byang jing Jesus Christ bo try ka jing iban bom jukur ka jing blay ku pa ka jas lo bat yang dar kat ka bailam ka jing men sim khu ai bini lai we blay yai long kat bat ngi iwe pi we bergi bangai ro kaleng satlak ka perthai menta syadu ki bom jukur ro amen.